Ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka sngi ba ar ka la khot hajir ki khlieh nongsynshar jong ka Hima Sohiong bad Hima Jirang na ka daw jong ka jingïakynad jaka. Dang shen ka Hima Jirang ka la ïeng ïakhih pyrshah hadien ba ka la ïoh jingtip ba ka nongwah Mawtamur Sohiong Lyngdoh Shim, kaba dei ka shnat treikam ka Hima Sohiong, ka thmu ban kam trai ïa ka jaka kaba hap hapoh ka Hima Jirang ha ka thaiñ Rani Jirang. Katkum ka jingïathuh ki bor ba dei khmih, ka KHADC ka la kyntu ïa ka Hima Sohiong bad Hima Jirang ban ïa pynbeit ïa kane ka jingïakynad da ki lynti kiba jai jai, hadien ba ka District Council ka la pan bor ban pule bniah ïa baroh ki kot ki sla baroh hashwa ban ai ïa ka rai jong ka halor kane ka phang. Haba ïakren bad ki nongpathai khubor, u Syiem ka Hima Jirang u Bah R.H. Wahlang u la ong ba kan jin da la long kaba lah ban pynksan lada ka KHADC ka la khot ïakren tang halor ki 15 tylli ki shnong jong ka nongwah Mawtamur Sohiong Lyngdoh Shim hapoh ka Hima Sohiong ba la pynïasoh da ka District Council sha ka Hima Jirang. Ha kajuh ka por pat u Bah P.L. Thabah uba dei u Acting Lyngdoh jong ka Sohiong Lyngdoh Shim u la ong ba kam shym la don kano kano ka jingthmu ban plie paidbah ïa ka ophis treikam jong ka Dorbar Hima ha Rani Jirang kumba la kynnoh da ka Hima Jirang. U Bah Thabah u la ong ruh ba kam shym la don kano kano ka jingthmu ban knieh jubor ïa kano kano ka jaka kaba dei jong ka Hima Jirang. La khot ïa ngi mynta ka sngi ban wan sha kane ka jingïalang namar ka don ka jingïakulmar ha ka jingïasngewthuh jingmut jong ngi ïa ka jingïadei hapdeng ka Hima Sohiong bad ka Hima Jirang. Te ka la don ka jingpyntip ba na ka liang ka shnat Hima Nongwah kata kaba ki ong kaba hap hapoh Sohiong Lyngdoh Ship. Ki wan shaduh sha Rani, shaduh sha Umshru bad kiwei kiwei ki jaka kiba hapoh ka Hima Jirang. Ha ka jingshisha ka kam kaba dei ban ïakren ka dei beit tang shaphang ki 15 tylli ki shnong jong ka Hima Nongwah kiba ka District Council ka la pynïasoh bad Hima Jirang. Ïakren ïa kita te ka shong hok kein mo. Te hynrei mynta na ka liang jong u Sordar Shnat Hima Nongwah pat de wan tuklar wat ïa ki kam pynïaid hima sima kiba hapoh jong ki shnong kiba hapoh jong ka Hima Jirang. Kata ka ngi sa report pyrshah sha ka District Council, ngi ngim pdiang ïa kaba kum kane, ngim sngewtynnat ïa kaba kum kane ka jingwan. Ka la long ka direct interfering ïa ka administration jong ka Hima Jirang ka. Namar ka Rani Jirang ka dei ka shnong kaba hapoh jong ka Hima Jirang, te u kumno u shnat, Sordar Shnat Hima Nongwah u leit ïoh jaka u kat ban shna ïa ka office. Ka office ban leh aïu haba ka Rani ka dei ka shnong jong ka Hima Jirang. Hato ka don mo lehse ka don mo ka jingpynskhem ïa ka shnat Hima Nongwah ban ïoh ïa ka jaka ban buh office hapoh Rani? Don. Lehse ka dei na council la wad. Council ruh kam tip ïa kata. Hynrei hato ka sngi ki don ki bor bniah na council kiba mut ban hiar sha ki jaka. Oh, dei kata kaba pynlong ïa ngi u Jirang ruh ba ngin sngewdom kein mo. Balei? Ba haba ki wan ngi ki trai hima trai jaka hangto pat ngim tip ei ei ïa ka kam. Ki la dei ban pyntip lang kein mo. Ine khlem pyntip. Kaei ba mih na ka jingïalang mynta? Kaba mih na ka jingïalang mynta ka long klet ïa kaei kaei kaba la ïaid. Te ngin ïakren, ngin ïa pynbeit ïa kane ka kam da kaba suk kaba beit, ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng ki artylli ki hima ryngkat bad ka District Council. Te u CEM u la pan bor ba ai por ïa ngi ba ngi ruh ngin study shuwa ïa ki kot ki sla jong phi, nangta ngin sa nang ïakren ïa kane ka kam ban pynpoi ïa ka sha kaba ngi lah ban ïa pynbeit ïa ka kaba suk kaba kmen, ban ym don shuh ka jingïasngewthuh bakla, ka jingïashun hapdeng u Hima Jirang bad u Sohiong. Ngi la kren mynta bad ha ka meeting ngi la pynpaw ka jingsngewkhia kaba khraw namar ba kiei kiei kiba la jia ha katu ka 30 tarik jong u bnai July 2025 ki la pynkylla khongpong ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ka jingïadei jong ngi ka Hima Sohiong bad ka Hima Jirang. Nga kwah ban pynïoh ban ai hangne ka jingpynshai na ka liang jong ka office jong u Acting Lyngdoh Sohiong. Namar ha katu ka sngi ngan batai ïa kata nga trai, Ha kato ka sngi hi ngi leit shathie, haba ngi ïoh pdiang ka shithi na u CEM ba ngi dei ban leit ban jurip ïa ka Nongwah Mawtamur, kata ka shnat ka jong ngi. Te ngi la leit hangtei ban leit da kata hi ka jingmut jingpyrkhat bad ba haba ngi leit hangtei ka mut ngi leit kut hi ruh bad ka baroh kaei kaei kaba ngi pynbeit ka long ngin leit ha rani nangta ngin sa poi sha ka utu jaka ba don mawbynna ba kumta ter ter. Kam don ei ka jingpynkhreh lane ka jingong ba ngi ngin ïa pynbeit kano kano ka jingpynbeit ba sop sop. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba la mih shibun ki jingkynnoh, ïa da kaba burom. Ki mih shibun ki jingkynnoh kiba la kynnoh bakla ha ki social media da u Syiem jong ka Hima Jirang, ki myntri nangta ki seng bhalang bad kiwei kiwei. Ba nga kwah ban pynshai hangne ruh na ka liang jong ophis u Acting Lyngdoh Sohiong ba ngi khlem ïawer paidbah ban ïa mih ha katei ka sngi ban leit sha katei ka jaka. Ngi la ïakren mynne ruh nga la ïathuh ngi ïa leit tang katto katne ngut wat ki dkhot jong ka executive committee jong ka dorbar hima. Kaba ar ruh ka long ba ngi khlem don kano kano ka jingpynbeit ban leit plie ïa kata ka office kumba ki la kynnoh. Kaba lai ka long ngi khlem don kano kano ka jingthmu ban leit thombor ne kurup ïa u pud u sam jong ka Hima Jirang. Ym don hi ruh ka program ban pynlong jingïalang paidbah ha rani. Hynrei ka jingleit jong nga ka long beit tang ban ïadon lang bad u CEM ryngkat bad ki executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha katei ka sngi. Bad katkum ka shithi ba la ïoh pdiang hi ruh ka long tang kumta ban shu leit ban jurip ïa kata ka Nongwah Mawtamur ka shnat hima. Bad ka bym dei hi ruh ka dispute area ha ka border issue, ka long out na ka dispute area. Te hynrei nga ïohi ïa ka social media ba u Syiem ba don burom jong ka Hima Jirang u la kren da kaba ong ba u shna u shu bna wur wur wer wer ba u Lyngdoh Sohiong u la ïawer paidbah ban wan plie ka office. Ba un wan ban thombor ïa ki jaka kiba hap hapoh ka Hima Jirang. Ka jingkylli ka long, nangno ki ïoh jingtip? Hato ka long mo kat u Syiem ba long u khlieh nongsynshar, un shu pynkhih paidbah, un shu kynnoh khlem nongrim ban thad ha ki social media khlem da tip ïa ka jingshisha? Ha ka jingshisha lada phim tip thikna phi la dei ban wad jingtip shuwa. Lane ha ka pyrthei mynta kane aïu ban shu phone lehse lane ban shu kylli ruh na kata kaba dei bat ïa ka bor. Lane ban shu phone ïa nga ruh kumba ong ba shi kyntien lane na ki nongbat kam jong ka office ka jong ngi. Hato kane ka jingai pynbakla pynjah burom lane ba shu ong ba um nud ban leit uta u Lyngdoh Sohiong ban plie ïa kata haba kam don nongrim ei ei, ka long kaba dei se. Nga pynpaw ruh ka jingsngewsih ba u don uwei u samla lei lei uba kam ïa lade ba u dei president jong ka seng bhalang, uba la ong ba lada ïa Umsnam para Khasi ruh um salia, kin sa ïakhun, u ong. Bad u ong ruh ba khamtam ïa u Lyngdoh Sohiong um shah ban wan ïuh kjat ha kata ka dong ka thaiñ. Hato samla ba ïeit, phi trei seng bhalang? Kren seh ïa ka bhalang. Ym ban ong ban kren ïa ka bha shiliang. Wad shuwa ïa ka jingshisha. Te hadien ba phi la tip ïa ka jingshisha, te phi lah kein ban ong kumta ruh. Hato ym dei ma phi ki seng bhalang ki ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban teh song lane sop spaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew? Ban wanrah ruh ïa ka jingsuk jingmut para Khasi lada don kano kano kaba jingshongpher hangta. Da kaba burom na ka liang jong nga, nga sngewrem, nga sngewsih kumno kine ki jingkren ki mih. Hato nga la bakla aïu eh ka jingleh jong nga pyrshah ïa phi ka seng bhalang, kat ban pynlong ïa phi ban kren kumto? Lada nga la bakla lehse nga kloi ban pan map ha ka jinglong briew ka bym biang. Te hynrei shaei kein ka lawei ka ri kan poi lada ki khun samla kiba long ka lawei jong ka ri ba ïeit jong ngi kin shu ïa ong ban ïa Umsnam khlem ki daw para Khasi ruh long khlem jingshisha hi ruh hangta, shano kein ka lawei jong ka ri kan poi? Kumno phim ïakren ïa ka encroachment jong kiwei pat ki jylla ha kane ki hima ka jong ngi? To ha kane ka por nga kyrpad ruh ïa ki media kum u T7 bad TCTV bad u Nongpathai ba kin pynmih khubor ha kaba ïadei bad kata ka issue, ki la dei kein ban wad shuwa kein ïa ka jingshisha baroh. Hato ka khubor ka dei ka jingshisha ba ki pynmih? Sngewbha kylli, pynmih ïa kaba phi thikna kein. Khamtam lei lei lada don kano kano ka khubor kaba ktah ïa ki para nongsynshar ka hima lane ki bor jong ka District Council kiba bat ïa ka bor synshar ha Ri Khasi ba ïeit jong ngi. Ban pynbha ruh lada ong noh mynta, ha ngi hi, ha nga hi ngan shim da kaba burom ïa phi ruh ba nga shim ba ki media ki dei ki nongteh song ïa ka jaitbynriew. Ban pynbha ruh lada don ka jingbym ïasngewthuh jingmut. Hynrei lada shu pynmih khubor ba khlem nongrim ka long pynban kumba pharia jaitbynriew. Ym ban teh song. Tyngkan seh ban pynpra, shim ïa ka kabu ban pynbha, saiñdur lem seh ban pynbha, ym ban pynsakma. Te khadduh eh nga don ba kyrpad, to ngin ïa ïeng ban ïadai la ka ri na ka jingwan encroach ki mynder bad na ka jingwan kyrthep jong mynder ka ri ba ïeit jong ngi. Ym ban shu ïather la ka ther para doh para snam khlem nongrim. Ka Hima Sohiong ka kyrpad ban ïatreilang na bynta ka bha ka miat bad halor ka nongrim bad ka jingshisha. Khnang ban wanrah pat ïa ka shongsuk shongsaiñ bad ka roi ka par ha ka dong ka thaiñ bad ha ka ri Khasi baroh kawei.